The more you learn, the more knowledge you gain. LA Coaching Center Nongpoh provides special coaching for class 9 and 10 in maths for MBOS, CBSE and ICSE. Coaching for class 11 and 12 commerce and BCom. Coaching for job aspirants in the field of finance and accounting. Coaching for Intelligence Bureau SA Recruitment 2025. Register yourself immediately by calling 977-431-9227 or 9366-531176. Daga jingsom sorong halor ke jingmi ki samla ke thany ban pau hadin jingpen bana ya ki result hagi kerdan pule paper badrukum ke jing Bteng ban ai mensim mi ki samla pule ke thany bakin dang trishitom bat ban kenjo ru shigi kerdan ki bakham chalor ki Dkhot jong aseng khasi students union na omsting circle hapa ke jinglam jong somla herli roy shooting ubadi assistant education secretary ke north khasi district unit ubadrukum vice president ke KSU omsting circle mendang singi ke live hoy trik unaitung arjar arpsan kalayo bandej Pynkup Burom ya ke samla naba shisha nongsili kebala pas bahah ke BSc physics na St. Edmund College Shillong haga kerdan ke bashipau ke samla naba shisha nongsili ke bedang arhoi sinem kerta ke dei ke basyong ke basa hak shinong nong thamai sning hak tege jinglet Pynkup Burom ya ketika samla laidon lang ru samla well clan star langdo ubri assistant education secretary ke sning circle bat u amos nongrum ubri environment secretary na kerdam kulai unit lembat gi bahayang sam ki Dkhot jong aseng kelapan pau ya ke jingso komen bat kel ai ke jingiro ya ke samla naba shisha nongsili keblala ban penpoi la desi kene thom bat kel ai mensim ru bagadi benang tre chitom shushu ha kiwe pat ki kerdan pule ki bandang Bteng nang ne Shakhmat shushu usamla well clan star langdo obat kum assistant education secretary ke seng KSU umsting circle ulakran benyau halor ke jinglong jingman ka pule dang le ha ke jela kat kum ka performance grading index lane ke PGI bagi jela Meghalaya ka don syatrai du ha ka pule puthi Henry Watla kata kidang don pat ki samla ki bala ban trechitom bat ban sothu ye ki jingkordor ka pule puthi bat ki bai be ban poisha ka thong nalor ka samla naba shisha nongsli ki Dkhot jong aseng KSU umsting circle ki lele ki ban Pynkup Burom ya ki weide ki samla ki bawan Shakhmat ha ki Jingpule ki bakenthop ya ka Eugenia lalu na Shillong adred u different Martin na Shillong yamkhon bat u demon kela na Shillong umsning Kong do na ai ngo play ba de ga jingai e ga chu de ga jingai lam ga chu but de ro ba ma u hi ba ai ka met bu ko ki ba kya ba nala ban poi hadu kana thau ma na mana de hinga su thu ba nganum la ta ban poi khlem ko jira ko chu de nang taro ai ku de ai mei pa ki ga don ka nang ba nga ki ba support yang ki ba ro ki jing duai ki chu ki de kunjuro yaki henmen kiba along with kiba ningkong kiba yalam ya ki baro kiba hikaya nga kiba pni nga ke bangan le kumna bangan jet dan ai kuble ki kunjuro ya ka college kino hikai principal ka college 7 months nga ai kuble ki nama ba dimaki kiba yalam ba hikaya nga hai bangadon ba ngadon kam jiarap ki Hilong ki ba puloi benerap yang na ai kumple ki parlop parajor yang ki bla ai mensim yang nang takasnong ka thau ki bahaying basem ba kumjuro ya ka kesi usin circle ki bla wan ban ai mensim yang de na kalian ngejonga nga ai mensim pat ki para samla ki badang pule de ba kristom ba yai minat makin poi hakathong undon ke bomla ningkong ebu yoble hakmat but then adin kata pak de treshitom pimpoi saka jingjop bat pinyo uso jingjop haba treshitom pimpoi saka thong ka ba pidan na kalian ka jonga na ansim ki para samla ki badang pule ba yang minat pat treshitom pimpoi be saka thong ka ba pitmu te kumjuro ko banikong bu yoble hakmat bat kadehtin kata kade ke minat ba ke treshitom pinyo uso ka jingjop ke ba pitmu haba treshitom Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi phun shengi ngin penle mangi katkum ke jingkwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei
Rainbow of Sound Music Academy Badan Maubri Bhoi District baju pelong shisi in shis tayo Holiday Flower Higher Secondary School Maubri Dkhot kawer sngewbha ban admission ye pi baro ki knaret bat ki balarang baru ki bakwa banyo ejina jing tep shipang music but theory but practical Haki music school pin sayo shibor ki jing kai paper kum ka keyboard guitar tonic solfa khasi traditional instruments Indian classical vocal drum but violin Kani music school ki pelong ro street performance per ki music concert amal laus nam kum kadak ban ailar ki khna ki ba Pule kani music school bakini bynta kiran san ban pen igi sap ki phong ki bagidan ipadiang sngewbha pi baro ki bakloi ban Pule kani music school ban tep khambanya sngewbha ban phun hagi number Pule shibur